Khublei ïa phi baroh khoit. Te ngi don ha kane ka jaka. Ngi don ha kane ka jaka mynta ba ngi la dep shoot ïa kawei ka jingrwai na ka film Lyngkar, kaba shen yn sa pyni noh hapoh Bijou Cinema. Bad ka kyrteng jong kane ka jingrwai na ka film Lyngkar ka long Phi Long Ba Janai. Te ka long sha kaba sngewtynnat haduh katta katta bad ka dei ruh ka sien kaba nyngkong ïa nga kaba nga ïoh ban ak ïa ka jingrwai kaba la rwai da iwei i kaitor iba la paw bha ha kane ka jylla Meghalaya jong ngi. Te kumba phi la shu tip paidbah, ita i dei i Wanjop Sohkhlet. Te nga sngew ba nga long ba don bok bha ba nga ïoh bynta ïa kane ka jingrwai kaba la rwai da Wanjop Sohkhlet. Te naduh mynno nga la excited kumba nga la shu ap khmih lynti mynshuwa mo ba ngan ïoh ak ïa ka jingrwai uram. Te sa kane kawei ka jingrwai kaba la rwai da Wanjop Sohkhlet te ka la urlong ha ka jingim jong nga. Te da ka jingsngewrit hi ma nga bad i Aba ngi kyrpad ïa phi ki paidbah, kiba ju ïeit ba sngewtynnat ban peit ïa ki film Khasi bad khamtam ïa kine ki jingrwai mo kaba ngin sa ïoh ban release noh shen. Ngi sngewkmen bha mo, long baroh shi katta ngi ïa ak lang hi tang ba kam pat dei ka film hapoh cinema, ki dei beit tang ki music video, ki serial, ki short film. Te kane ka long ka lad ka kabu ïa ngi mo, ïa nga bad ïa Paheh ngan ong ba ngi la ïoh ka lad ba ngin ïa don bynta lang ha kane ka film Lyngkar. Te ka jingkhublei ruh ka leit sha i director, sha i producer jong kane ka film kan, ba i la ai lad ïa ngi. Hooid mo, ka jingai khublei hi ka leit nyngkong sha i Nick Shangpliang bad kumjuh i Lekis Thongi mo, iba la ai bynta ïa nga bad ïa Aba kum ki meiñpat ha kane ka film kaba kyrteng ka Lyngkar. Te kumba phi la ju i mo barabor ha YouTube lane ha serial, ma nga bad i Aba. Te kiba comment ruh ki ong beit ba ym ïalait shuh. Te la i kumba ïadei mo shi samla lane la dei ban ïathoh. Te khamtam lei lei ka jingak jong ngi ha kane ka film Lyngkar katno tam phin i lada phi peit lei lei. Te khyndiat mo, kumba barabor ki paidbah nongkyrshan ïa nga bad i Aba ki la ju comment ïa ngi mo, ki la long sha kum ki real couple nangne, bad ki da duwai jur hi ruh ba ong ba ngin don bok ba kin sa ïathoh. Te batai phi khyndiat kumno ka jinglong jong ka film. Te ïa kita kiei kiei baroh sa wan ban peit ha ka film Lyngkar, kan sa phin sa ïohi lut ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Sa wan kyrshan khnang ïa ngi hapoh Bijou ynda ngin release ïa kane ka film. Te tang katta, khublei shibun. Te ha ka Lyngkar hi phin sa shem lut kiei kiei baroh ka jingïadei ba nga bad i Aba. Te.